review ya kidau ram. Hakata kajinya lang ki ay kidau kiba nakaleng kinong try kipan pau ba. Kinong tray bon ki bapun pau ga chin sha hingam don dawi ki chin sha ngar wala ye ki pai ba kat bakot ai la ga buit ka bol na ga kit ai ti lut sha na ga benda ka chin bit chin biang ka chin san chin roi bat ki chin shan hakim lang sa lang ha kamai ki chi bat ka perkhat ka pedan paro na ga benda ka chin bit chong ki bri ka ka konstitusi ka district bat ka celahi ba ro ka wei na ga chin sha ka review meeting ni ka ong ba don daw ye hindi ông bà ngim la le ye shu ha ga ne chuk na ma ki bobon ki candidate ki le pun kam da ka bor chung pisa de nyim de bo nyim yo lu ni de hi ba kwa ban jeng halot chung no rin bat ke ni no rim ka mi de ki e bat ki chin e ka mi lu na ka no rim ten re ka ni ka chin the pisa chung ki candidate ka belong kum ko sao ka belong kum ka eryong erlang thri ka panut ki jemut ki perkhat chung ki beliau ki chin syakat bungi dang yat banyak kan bas ha po ko kan si ka chung ki chin klan chung ki lawan phasha mat handai si si asni shwa panwan ka si tap ka dum ki chin her tran ki ka dau ayu ngim pat la ban tip ha handai ki chin mudur chung ba bon ni ka de ka bor chung ka bisa tangam laban ong na marti bon ki kandidat dai tang ne wa me dia bo pendan kam bisa ande ka tin ke chin kan ke chin ye tho chong ki ne ki nong tre ki nong pek perman chong ni ki bedan po kan si chong si bon ne ki ne kandidat ki biala in election ki ye pendan kam bisa ti ka ban lab ka laban long bo ka don ka chi compete ka ro kan kom la de ka long kum ta ka laban long ka don ka chi compete ka kom pulut bisa ka laban long bu ameli chung long bo kham khan ban pulut bisa malah datang ke pisah dengan mut uncap tu bukan kai